Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya High Court nagasngi palay kalaong makalong ka jingle aran baladan kam niya ka ying bishar ban pinkin mau yaki snatray kam jong ka sarkar pedeng kum ka National Highway Authority of India yaki kamram bat ki jingkit kle jongka. Yaki ni ka High Court kala pinpaw habasyong bishar halor ka jing maramot yaka surok National Highway 6 kabala sneo shabapalan. Hagalay trik urisa arajar arpulay ke NHAI kala ay ya ka kaipot ha kabala kedo bakala thungdo kontraktor bathmai ha ka arpu khandai trik unailor arajar arpulay ban maramot ya ka surok nado Sonapur syarata chera hagajo ka por labatay ru bo kontraktor ubala don lupa un maramot ya ka surok na joai sa Sonapur kajing maramot kalong kajing pendap ni ki thleu kis ar kajing penkho ki nala ha khli riat linti yat kijat bat khamtam ban maramot ya ka jaka kabadan ka tunnel ha Sonapur haga kaipot la solang gi dor ban pen i ka jingya jong ka kam maramot henry na kalyang unong mudui ula ai de ki dor ban pen i ka jinglong jingman ka surok ba National Highway 6 hajan ka snong mengkre tongseng Sonapur di bat lom snong yagini ki dor la shon haga soundtrack urisa arajar arpulai ban na ki dor la ngotho ye ka jing sneo shabapalat liam jong ka surok ba kabaladap satang na ki thleo kis ar bat ka jingja sindon jong ka surok rong hagajo ka por la kermenru ba anla ban pendep ka jing maramot ye ka surok na joai sarata chera hapo ubunai uban wan hadin kata ka High Court kala ong ba day ban shim ni ka sinjam ban nang pen bha shu ya ka ni ka surok